try Yeroi try Yeroi try Tôi này cái chuyện thật thì cái chăm sóc try nhưng có ai ngủ yêu play nè có bentar cái này cái por cái bạc koridor mà nhập tiang ngọc hai phi baro xe cái này cái chuyện sakri U Blei unang yo ban gur khui phi kham tami gong ipam shem la paidin la ne shem la man pat ban wan che cái jaka na do ka sngi ka bangi las dang cái ministry bat hado cái klimat ka banta ka bangi la dei arta ka por bangi let no station po nyo kwan hen re phi dang yai long ring kat ba cái ministry te ka jing yai ne ka jo phi phin yo ban khet yu so u bathiang bat ngai ngo ru yo play day bangas ngau sarong day bangas ngau start day bangas ngau la hanre ka burong bar khoi nga ai lu chau Blei ba U Blei u la sei kong leng ba leng ba jonga u de U Blei tang ba leng ba jonga namar U Blei dala de unong ban U Blei udon kam yi briew ti kum banga la ile teng kum no ban walam ya phi sho U Blei te phi ru phi hap ban ile teng ye ki wei pat ki man sim ki ba koridor ma phin job ye ki kum ba U Blei u la job ye phi leng ba jonga te kamot kum ta hi phi ru job ye ki wei pat ki man sim ki ba koridor leng ba jong phi pat kan U Blei un job te si sin bangi yo ban ya lap ye ka gospel ngi don kam ban long sin ran te ngai ngu U Blei banga la yo ban long sin ran ye phi da ka jing ai bor ka jong U Blei baro ka burom ka le dot cha U Blei te U Blei nong yo ban kor khu kor do ye phi man la ka sngi te ngi la ye dep ban ya Dubai ngi ya be page ka tien ka ba khoi ka jong U Blei te ka kerteng ala bo ki briew ki ba U Blei u shohiap ki briew ki ba U Blei u shohiap da U Blei hi la shohiap te teng teng le se pi sngo lo ngo kum no kan U Blei jungi u de ta U Blei u patap da ka ta ka jing e ka pom la ban batai U Blei jungi u de ta U Blei u ba ai U Blei jungi u ba la thau da la ka jong ka ti henre kum no te lapan bitar yo Blei hado bo unda shoyap igini ki briew teng teng ki briew ki ken sting ba yo Blei U Blei u padap da gajing U Blei u bajem not U Blei u palong kumta te ngin hele bet kan pamon le lai hanrei ka kting ka jong U Blei la ai khna ye ngi balai ban yo hi kai ye ka jing im ka jong ni ban ngin nam shim sting ye ka kam ka jong U Blei ngin nam shim sting yo U Blei jongi ba U Blei jongi u de tang U Blei ba ba re U Blei jongi u de ru U Blei u ba bitar bat U Blei u ba long kata ka ting ka ba pam do ya kita ki ba isi yo u te ngini pen ka to ka ni ki khot Bible te ngini pe baning kong u de u onan te u de u onan u baning kong u de u onan te phila ban shem na ka kitab Genesis kalonong ka lai pra te kani ki khot ka ba pra ko ong kum ni bat u Juda u la ong ha u onan to khilet cha ka tnga u men jong me bat to bia ya ka bat to pen mi samba ya la u men bat u onan u la tep ba u sumbai on long ya u hi kom ta ha ba u la let cha ka tnga u men jong u la ju penja do ya la u sumbai hat bian ba yo on pen mi sumbai ya la u men bat kata ya ka ba la le kala long ka ba sniu akmat utrai bat na mar kata ula penyap no i uru uneu briew la penyap da U Blei la shim no e ka men sim jo u da U Blei balai ka daw kam da dei yo ba phi perkat tang na mar ba pu u pen hap no yo sambai shakan daw ka dei kata ka pop ka jong onan henre kam dei kata namar hakapor ka ba u Juda u ong yo onan ba un let chakat nga u men namar haki por ki ba men chuan anda la yap u men la da dang don ki khun samla ha yeng jong kata ka yeng ne kamot ki ju ai byang de ki khun chin rang ki bala long ban chong kurem ya kata ka persa kurem kim ju pensa reu kan thai ki ju le kum ta namar balai namar ba ki khun chin rang ki baning kong ki de ban yo kambon ka spa ka po kambon ka jaka ka puta ka boru la ai ha ki khun chin rang ki ba he do te kamot ba kanom ja kan ka kerteng jong to khun ba he u ba u long u khun prang sngi ken te kamut u ba bot na u
kamot undalet ya kataka kongkensi kamot ikon ban kapat enam dari jong ndai bet jong uta men ken te uni haba ukpa ula keren yo ula ko ngo kamot ko ngo arsap te kamu ula ko ngo hare hakadonot ula pon ula sngot ho ba usmba ndai ujong te balai te ngan pen kakon balai te ngan pen roy ya men jonga haba kanam ka buram ka spa bar khoi kamlong ka jonga te henrai haba la IT ha kamot ki jing don jing em par khoi ru kala le cha hi ha ka jing shisha namar la yo ma te namar ba sngo benot kata ka spa ka pau ya kita ki benta bar khoi ki bade jong men ula long ba tamba ban yo benta pan unum yo re ukon jong kamu yo bet ke kerteng pat kan de be jong tu balayap te penden kam te penden kam ma namar balayap penden kam syukum no tang ba kaburam ka nampat kan de be chu men te kamut kata ka bom lasya te upen hap no yo sembai sya khandau balai ba unnom yo khon reken unnom ai khon ken ya kata katanga men jong te kan ne kala pen ngau si yo blei ba blei ula syo no yo namat pendapet syapang ka rut pen yo ba kumno utu ukur ubajan haba tre ne ban shim ya ka rut te ule kumno kamot ukren bete da ka basyai ngam tre re te kadang kamla kata te lada kwa dei te ban le arsap baya ki jing bentoy penan kam tang ba pen bentoy pate yo utau briew kamot dan ki briew ki balong kum taru kiba le ban don ka jing ya dei bat no tang ban yo mentoy hare kata ka donur ka jong ki pat kam don te kata ka jing dan de kata ka ban le ya ka paro da ka do nuot ka basisya te hakmat jong ukpa ula le kumba uko ngo yo bat ula le ru sya katnga men jong henry su pendap tang ya kadiam kerukom namar ba ukpa jong ula pa te ula su pendap pungta henry klem le no do kamesim kadon ka jing arsap ha ka do nut ka jong te kamot ngim jute ban long kita ki briew ki balong arsap ha pa pisngo tho bam sngo long bam sngo la kran bet da kaktin ka basyai kran bet da kaktin ka basyai lada ka dei ka badon nong rem ba phin kan tat ba phim sngo la U Blei unnom syo hanrei lada ka dei pat ka badon hi ka nong rem ka pa phila hi te ban le kata ta ba phim le ka taru hap hi mo ban ai ching kan dei ra ban nong pleng man ta ka si ngale yo kani ke ji hi kai nei kong reality te ka mol da U Blei la khot yenga ban le kata te ka mot on shim sting no kren be ka ba shai ngan nom la re kam de kam ta ngi hap ban tunju kan kidon ki benta ki ba ngi la te ban kiar ban kren be ka ba shai bagi nom long ki pri ki bar sap namar ban long ki bar sap mlong kidon pat ki benta ki ba ngi hap bet ban shim ya kata kam te hakan ni ka benta ngai ba ha ka bible kam le re la kan tat na ba ngai tu kur ba hajan jong Elimelek kamot ba utu klem le re ula shim na buas ya karut te kamot kamdon re kanu ka jing ta hanre uni pat ule arsap ule mele usupen kam ya kaspa ka pau jong men ujong te hanre ya ka benta pat ka bude ban le umle te namar kata nginom long ka ngi ki briu ki banang tang man kwan bentoy hinam long kita ki briew ki ba kwa tang ban mentoy ni ki wei tang ba ya la de pat ban long ka jing mentoy shi ki wei sngo dap da ka jing bisni sngo dap da ka jing pi hoin na mala da ngi don kum kita ki jat don nuot ka but U Blei shohiap yangi na marba U Blei jongi dei ho U Blei uba tang menen hanre dei uba menen menta pat chadu ki babam jukut ngin dang ye pe chu sho wat hado kan New Testament ru ngi yo I ba U Blei sho kum ne te wat hado ka por jongi mentaru ha kapor jong teman besan ya don ki ba U Blei udah shohiap udah te do pertat nama balai teman besan ya udai ban le ya lap syakwe shnong kapadang pon hang ta ki ba bampat long kristan ki badang long kasih hang ta bat ha ba teman besan ya ula let cheto ula ong ba U Blei pa ban ya lap hang ne hanre ki ong ngim sha ban ya lap ha ni ka jaka hang ne umdang kristan tang weiru te teman besan ya ong lada ka long kum ta te ka snam ka jong pi pen kit hi ma pi
Nah, kasnam ko jonga pinkit mapina marbalada lapa yang menta bangan let ya lap lada ngam let ubliun sa syo yang te henre lada kitu ki briew pat kim le te kemut ki haban kit hi maki kita ki briew ki ang to kasnam ko jong pingin kit mangi tang janmet ru pat janmet bahare ublei ulakti do pertat ma kita ki briew ki layap kata ka de haka pateng briew jongi kata amdei re ka ba haka por jong jisu te namar kata ngin nom ya shim sting iki baro khot but kabaan ngini pe Genesis kat kendai arpun riu. Genesis kat kendai arpun riu. Kadai ka tengah jong ulot. Hanrei ka tengah jong ulot. Kala kmi kertian din. Nasya din jong u. De kala manlong. Kapaya mau melu. Kani ka tengah jong ulot kadon ya kata kajing kwa brai jong kikmat kajing kwa brai jong kadok bat haba da kajing ai ka jong U Blei la pelat ya ka nakading jong ka Sodom la pelat ya ka tengah ka jong ulot namar u Abraham la pelat ya ka tengah ulot la pelat ki khon ulot la pelat ya ulot te henrei namar kajing kwa brai kam da dei tang baka phai din kani ka khamat jong ka te kumne kamu tang namar phai din kumne phi tharai shu kala ma mulo na hanrei phai din da ka khamat ka ba kumno la da meno ngi jule ya kanu ko pop ha ba phi ikwa biang ban le chato kata kadai ka pop ka ba U Blei shem ngobha bat ya ka tengah ulot ru la shop do U Blei bat kala long mau melo namar ka tien ke jong U Blei ko ong na ki Hebrew kala nong ka ba shipau ka dekat ka ba arp kendai ba la dala yo ben ne em ya ka snam ko jong jisun em onom don jing map show te namar ka ta la da pi menu pi le ki no ki chat pop ki ba shir kai wat jupet ikwa biang syata namar ka tengah ulot ka bedot ka kwa ban let pai pat chato ki dan ki breu ki la ka bomot henre ki dan kwa ban let pai biang sha ka to ka ju ka pop ka ba ki jule de kalong ka ba ma bhai ki breu ki bala yo e ka jing pen em ki bala sngo tho ki bala ngam jel leu e tin ka jo U Blei henre ki ba kwa ban let biang she ki Blei thala she ki Blei thau ban let biang she ki pop she ki sang par khoi te namar kata wat ai ngi bangin long gi ba phai din biang sha ka ta ka ju ka pop ka bangi la e meno ngim dei shu bangin le la da ngi ju to ngi nam to shu la da ngi ju klim ru ngi nam klim shu la da ngi ju thok ru ngi nam thok shu la da ngi ju le ka no ka pop ngim dei shu bangin phai pat cha ka tu ka sha to namar ba wat ju shim sting ba le wat ju shim sting ya ka ba pishu ba kla klem da thmu U Blei udang map henre ka dok no hi kepada dan beda ka dok no bana lele re kata kamut ba U Blei ula dep krente ula pasiau te mesin ba khoi ula ai signal tang bale bom selia dan kapor ka bangi shot tendat ngim poi perkat ngi kumle ya kata ka jingai ka jong U Blei ka don henre don ka ba U Blei ula da pasiau henre le kelot nem ka ap jing ma kan mau hai kata bat ngini pet menta Liberticus kalnong ka ba shipau ka khat ka ba ningkong bat ka ba ar Liberticus shipau ningkong ar onda kumta unadab bat u abihu kikun u aron kilaya shim yala kikiu thang jing eubi bat kilaya bo ding haki bat kilaya bo halor kata ka jing eubi thang bat kilaya knya aingu hakmat utrai dekat ding khala ya ka ba shimla hukum yaki bat ka ding kal mi no nakmat utrai bat kala thang yaki bat kila yap hakmat utrai u nada bat u abihu kila thang da ka ding bakla ka jing eubi ka bakla kibreu kila ban yo kini kibreu kini kilong kum ki pastor kilong kum ki padar kilong kum ki nong yalap ki evangelist ki teachers bat kum ta ter
ki badai jong ka Bible ki briew ba ki pet ki yo I karkum riam karkum pet jong ki pet ki kini ki briew ki ba khot kini ki briew ki ba dei ki nong yalap kini ki dei ki briew ki ba ki shakri ki jong U Blei ki briew ki buram hanrei dono jong ki kadon ka bat teng ki briew ba ki le pap nem ka yeng ke jong U Blei kat ba udang ailat nem dang penjajai ke jing bitar jong penjajai henry ondau la dom U Blei uthat madan ya gitu ki pop kat ba U Blei 4 penpau nem ki briew ki nam yo I gitu ka pop ka ki le hari te namar ba phi le ka bare U Blei un sa ai nong ka pa pau kini ki le thang da ka ding ka ba khla ka ba U Blei shem la hukum ni kum ki shakri ki jong U Blei ni haban chat bhai la de la ka tin ki jong U Blei klem hi kai ban le ikito kam de yang ni bangin pen le da ka ba buram de banga ben yam de banga ben briew de ba kumno han rai tang ban pen pet iki khmat jong kita ki ba la sha pen mat la teman ta na example sapet pi na ka Bible Catholic but sapet pi na ka ni ka Bible jongi sapet na do Genesis sapet hado jing pan pau hang no philap bala ju hi kai ba da ngin duai ban le kitu gi rusari la da philap tengaru na do shibet hi ngan le thiet no rusari ngan duai rusari no han re kam shim la don katoru ka de ka ding ka ba khla katuru ka de ka ji hi kai ka ba khla ka ba klem don ha Bible bat puli phi ka New Testament pen puli ba komno la ong usnrang udon kam ban lot ya ka tupia ya ka janspong ka kenthai ka don kam ban tap de henrei da ka ba buram tang ban pet iki khmat de ba bishar namar balada ngim pen in la ka man la ki briu kim tip te pihak ban bishar ken ya kata ka pangang ong te lada man tap yu I kinu mentawat hakini ki ginseng fellowship jongi ru ngani thoi phi kila akum no kila yalam praise and worship da ka batap tu pia ki shenrang tel da phi I kum kitu ki jat breu phi wat nam snap ki jing ruai ki jongki wat nam ya menjur lang lane ki bayalap bat katap tu pia wat nam priang ki don ki baya slok kitab tu pia bat ngalaju I ha ki YouTube channel kato ka detang ka jing entertain ha khmat jong ka perthai kato kam dei ra ka ba mi na do ka don kum to ha pa ngi duai ru nem ngi duai ha ki YouTube kum to balai ngi duai kum to ngi pen I kum to haji sha ka to kam dei ra ba ngin le kum to na ma balai ngi hap ban duai ha ka ba re ha ka ba jar ha ba duai dei ba ngin duai ngin ring video ngin pen I han re kato ngi pen I na ma balai ba ki bon ki ba request kong ngo ba pen hi kai ngi kum no ban duai kato ka ditang ka rukom ka ba ngai hi kai ban pen I ka nuksa hare ka jing duai ka ba shisha ka ba jar ka dei bet ha ka ba marwai te ka ta rukom ring video ka jong phi hato phi ring video da ka ba kum no da ka ba nganda les tai bha ngada pen I pho I phieng bha ki breu ken da pet yanga on duai kum ta la da don kum ka ta ka don ru kamut ka bakla ha bar wai ru kamut ha ja ka ba ki breu ken ple jing mot I tu jing ruai nem kin pet phi phi bha breu mo bha breu ka de nem kata phila julap nem ha ja ka ba pen modor pen modor te pen modor kam le re ka ba phi le stai phi le tang ba phi te ha ka por phi ruai phi modor ngan su ka sapti ka pastai bha dangar ruai ru ngan pen wan dor bha ka shentur ngan da ang bha ka shentur na man ta ki da don da ka training te ni ki nong ruai kwayar am te bha ki balang jong phi ki don ki da ai training kar kum ang ka shentur ru ban da ang bha ban pen atrak ki breu dei shu ban atrak U Blei te ban pen atrak nga te kamut banda la le bah kata kerukom la dakum kata kerukom kamu kalau pop kan ketu ka bangi show hapo ki social media te henre la da phi la bah social media da ka download ka bas ngor kam lelei nama balai kalau ka jingkur khu ka bakrau bangi aji hi kai te ta bangi ruai na do ka bensim ba ki we ru kin yo lang gitu jing ruai ba kin yo bot lang ruai ha yeng kam lelei re henre da ngi ruai pat ba ki breu kin nam sngap shu tu ka jing ruai kin pet ru ye ka jing style ka jungi te kam long ka badai phila ban phong ki jan ki baram kata ka ya de ka we phila ban phong ki jan kum nur tamba ka download jong phi te kam dei ba pin internet ya la di da kita ki riam hanre pen internet yal di da ka phi mani utrai ha karukom ka badai namar bala dangi ong ba long shu ban yakren hapo YouTube kumne te kamot
kumno pat ki wei kin yo aji hikai henre ka kumno te kata ka ji hikai ka kumno te kata ka jing ruai ka bangi ruai na mara ngim ruai ru kin yo kumno ki jing ruai thamai ba ki wei ru kin saya ruai hap ya ruai em ta bangi ruai da ka donut ka kumno te yo bangi thang da ka ding ka khla ak ma chong play ngi yang ting yang kin hang de hapa pol pet ni ai ka praise and worship hare yo le se sha kan nok kin shrot ngi dang ya snap ki jing ruai perthai hare yo sha kan nok kin shrot yo ka shin tur ka jong ngi dang kran ki ki pomlong ki ba thala te kala long ka ding ka bakala te ka ma jong play te ka mon u play mo shams ngo ba ke chisin pet o kita ki no money praise and worship o kita ki pastor bat kum ta ter hare ki wan ra ai ki ji kai ki bakala hang no pen iyangan ha ka ting ka jong u play ba ha ba ngi duai ngi mane ngi ha ban bu de ki dur de ki dar bangin dam ha kita ki dur ki dar ha ba ngi hikai ka taru kala de ka ji kai ka bakala kala de ka ding ka bakala takamot U Blei u syok kan u dom kan u bitar kan season pete I kembagi I U Blei tenamar kata ngaju hikai para borto ya puli bahai ka ting ka U Blei kanang ba onnom dante manuru ban pen baklai ka jing em ka jong pi ban pen baklai ka jing em ka jong pi bat ni I ya kini ru la pen bitar ha ka yeng ka jong U Blei la sha thang ni kini ki don ki briew ki ba sha te sha pod khar sha ne ngam tep hisin bala le ya tholu pa shi kin ten san hajar phi haban ai ha ki por ki man shwa man ta le ngam tep kin pan ka no pho hajar ngam tep re te kamot ki shakri U Blei ban yo buram da la khot man ta la ong wan chene ban a jing kran ki la ong pen biang ngi ki 5-star hotel pen biang ngi kita ka pam ngi jubam de kita hanre habangi shakri U Blei ngim jude bandawa ru kat ka baki bu hakmat chungi ya katangin bidang sngom ha like no ik jing bam ka bangi ngim bam te ka yat de ko weekend hanre kat bangin demand te kita kim de ken ki briew jong Blei hanre ki don bon ki briew ki ba pen I le de ba ka dor ka briew Blei hanre shabari pan kamot ka debit tang ka jing kwan spa ka jing kwan mentoy te kamot U Blei ha ko be ka sin unda shop yak ya kita ki briew lada kam dei kumba shop ikineru ke jinyap joki kanam long ke jinyap ka basting bat ka bakut ru ka long ka ba jinjar teni pet mentai kam ki apostol kal nong ka ba san U briew u bakerteng u Ananias bat ka Sapphira ka tengah jong ula de gabri bat ula bure ya la de shibenta na ka jong kador ka tengah jong uru kala ya boitlem bat kata te kilai walam shibenta bat ula bo hakijat jong ki apostol kini gede ki shitengah ka Sapphira badu Ananias bat kila ya de ya kan gabri bat kila ya boru haki la ong no bat kila ya bure shi bentai ka dor kila ya bo macong ki apostol hanre u Petrus ulo ongko Ananias hato balai bo usetan ula pendap ya ka dono jome da ka ba syukur bat mensimba khoi ban bure no shi bentana ka dor ka bri kat ba ka dangsa kam shem lalong kajong mehi bat ondala deru kam shem ladon hakabor jong mehi hato balai bamela pun ya kane padok nu jong me mam shem la syukur U briew hanre U Blei hakani kapor kadon kata kajingnya sinyang sebai kepada kapalang hi ki bo ya kadok nuot ban ya de gibri ki jongki bat ban wan ra bat ya kata kepisah hakmat jongki apostol tangpa kamut re boong bakat kebaki de ki wan ra lutte kamut kasyong hakamon jonga jong pi te kamut kat no pi kwa ban ai tenre ka bas ngosi kabala shohiap yakine laong kumno laong ba tiu te habau Ananias ula yos ngawi ke dikaktin ula kelan kram ba ula dukut mensim ke jing shepting ke bakrau te kala hap ha kita baro ki bala yos ngawi kata te ki samla ki la yeng jot bat ki la ya sop spanyo u bat ki la ya bak no yo u shabar ki la ya tep yo u anda ladap kumba shipor ka tengah jung u kampat la tep
kabalaja kalawan rung teu Petrus ulo ong tuyat ho hanga tang kata piladino ya ta kabri kalai thu ho tang kata ken han reu Petrus ulo ong hato balai ba pilaya kutlem man tenju yu mun sim ba khoi hakmi ka jat jong kita ki be te yu nga jong pha ki ha ka tu ka jingkhang te kilaya ba no shabar ya paru te shi sundan kala kalon ha ka jat jong ubat kala kut mun sim pi yakini la sha sho kila yak no hi kumto om dei re ba usho Petrus om dei re ba la pen yak da manu han rei U Blei ula sho ikini nama belai namar pa ki kwa burom kan nyapor bala dine me kini kebri lada ki ong bet nga di ka ta tenga wara no shi ben ta ke she ga yin ka jong trai ta kamut kam le le ken te hen kini ki thok te ki ong ngi la di ni kebri batang shi piaru ni klem shim ya la di kamu ia ailot takada balai ba Petrus uang ne hatu tangkat ne pila de ki ho haji syak yong de tangkat ne sibentangi la bu no ya la de te kamut kata kam hap ken ha ji syukur te namar ba takada Petrus hang ne uang kumno uang bat hatu balai bala la ong kumno kat ba kadang sa kam shem la long ka jo me hi bat onda la de no ru ya ka kam shem la long ka dor jong me hi kamot la da ki man ban ai ru le te kumbangi man tangi dit ai jing na pan boring ngi ai hi da ka donot te tang ba ngi pat ngi klem ai lot tang ba ngi le thok te ngi pen sawa kan putura kan mangate ngala de tu ka jakashi akar em tang shi piar nga klem shem ya la de ngala ai lot te de number ka tak ka ta ko Blei dom na lor belit as kamu Blei na lor lit ai da ka bathok man pen ite ba mangate ngapa ai bha sha kam ko jong Blei te na mar kata ha pi ai sha kam jong Blei kan ma ba wa chu put tu roi la da hikai mak na ha ka balang jo pi ban tho na mar ki don ki balang ki ba hikai ban da tho kerteng han rengan ong ye pi wat ju tho la pi thapa envelope ru thap bet kum tu nai tho kerteng la pi thap bet da ka pisa direct ru thap bet kum to wat ju tho na mar ka don ku wei ka por ka ba ki pha tho kum to teng ong balai pi pha tho kum ni ong bangan yo duai ba hai ki ni teng ong ki bom yo kamun ngi nam duai ba re te ong em ni hap duai ba hai ki ni hoi kata ka de ka ji syang ngi dei ban duai kat kum ga jing lam ka jong pra hen re ni hap ban duai te pro khon kamu tang na mar ba kim yo ban ai ngi nam ya duai sho te ka pop jong ki ni ka long kum ta ken na lor ba ki klam dan ba pen bore ki ban ai da ki ai pat ki thok ki le men le te takadau ha bangi ai sha kam jong Blei ru teng pi perkat nga teng la poi sha beneng na mar bang ai shibun han re U Blei pet ya ka jing bun pet ya ka dono jo pi ka dono ka ba kup no pi ai da ka jing sngo sarong da ka jing sngo khlong da ka jing sngo khlo ba pi la ban ai da ki lak da ki putet te han re U Blei u sho ko mi ki jat breu ki ba pen ki jing sarong ki jing khlo ba dap ru da ka jing thok da ka jing syukur na mar kata la sha shohiap ikini ba kani ka de ko New Testament ho kani kam de ka Old Testament kan mau hai kata kani ka de ha ka por jong ki apostle hadin ba Jisu wala de ki usha beneng kani ka ja bat ini pet menta u akan na u Joshua kal nong ka ba nyo ini pet Teu Joshua te kal khat ka ba khat khandai nyo khat khandai teu Joshua u la ong ha u akan ko khon to ai burom hanga kerpat hame U Blei ki Israel bato phla ha u bat yathu hanga mentai ke ka ba mela le wat buri nanga teu akan u la yathu ha u Joshua bat u la ong si syang la le pop yo try si syang la le pop yo try U Blei ki Israel bat kumta ngala le habang la yo ha prengi jing lutte ka barandi Babylon ba itanat bat ars pa shekel ka rupa bat shilen khot ka ksiar ka ba shipo shekel da ka jing thau anda kumta ngala ikwa yaki bat ngala shim yaki hakmi ru la bure yaki hapo khandau hapreng ka yeng jan jonga bat ka rupa hapo jongka u akan ula shim ya kane ka basang ngani thu ipi ka ka bom dei hi ka jong pi ka de ka basang da kan mau pha wa da dei tang ipin ru wat nom shu shim te wa akan upar khat ni te le tang ini ibarandi
tang ini rupa tang ini iksiar lelei teng pi perkat lelei henre kabom dei hi ke jong pi wat jukwa khap tam hai kini kisngi ba menta ka jing kini spa ka jing kini pho ka jing kini chaka puta te henre kamlong ka bade yangi bangi ikwa ya ka jong ki wei bat ni yo i hang ne haba u akhan ulale e kini ka pop kala wan pin sapule hi la da pin patju pule kini ka benta jong Joshua sapule lo ya ka kitab jong Joshua pin lap shapang u akan ba kumno haba ula to ula shimmi kini ka barndi yo i ba ki Israel ki la rem hado lai pun riau ngut la sha penyap bat om tang bala sha penyap ikini ki sipai lai pun riau ngut ya ki khon ya ka lok ru la sha penyap lang la sha thang lang la ong kumno kakti ke ju play kaya thu kong bat u Joshua u la ong balai ba me la penjin jarangi utrai un penjin jari me kene kat khot ka ba pusan ha kane kasni te ki Israel baro ki lelen thammau ya u da umau bala thang ya ki da kading ki la len them ya ki da ki mau ki la kenton halor jong u ka kenton mau ka ba khrau hadu kane kasni u Joshua bat ki Israel baro lembat u kila shimiu akan badi ki khon bat ya u khon sera bat ya kata rupa bat ya barndi bat ya kata shileng khot kak siar ki khon shinrang jong u bat ki khon kenthei ya ki masidap jong u ru badi ki kada badi ki langbrod badi ki yeng jan jong u ru de bat ya baro kat badan badi ki la wallam hakathem akhor u Joshua PE lasha thang PEM lasha thang ya ki kapen iba kapop jong non em kawan hap lang pe kini shohiap kini ki sipai ru ki shohiap de na mar kata kadaw ngi hap ban hu siar bah na mar teng kapop ka bangi ngile em ka kta lang ngi wai ru kapop ka bangi le ka kta lang ka jeng ka sem ka jongi ka kta bah lada lepop tang iwei henre ka kta e ka yeng sembar khoi lepop iwei ka kta e ka balang bar khoi tedei na mar kata kadaw kam dei yangi bangin shim sting bat balei ba U Blei udah pen i ke jing bitari u akan hadokan ne kadaw ka long haba lawan kan ka jing rem haki khon Israel haba ki le ele thman em te u Joshua ula sngosi kaladan ka jing sngosi ka bachor bha haki khon Israel te ukhlem plare hakapor ba U Blei ru ulo ong badon bale pop klem plare bat hado ba ondala ngate bade mo u sapla te kamu kadonu jung u kade bi kadonu ka bom kwa hite ban kala ka bom namara da kade ka donu ka ba kala ka bom lada marsin snotho bala ong don bale pop hagi khon Israel te kamu ula de ban ong no mangate wadam aparte hado bandangat kumto kumbale jong u Jona mo ki yakin ro kumto telangat hau Jona to wat apte hado kata kapor ya khono te de manga bala bakla te henre don ki briew ki ba onda ki la le pop ru ki tak ya ka pop ki perkhat thara kim te bhera thara henre wat chu le kai ki briew jong U Blei ki yo i la da U Blei uman man pan pau bat dei na mar ba ka dot note ka dot ka barunar hi ka bam tre hi re ban kala ka bamon bat na mar ba don hire kata ka dot not jong ka jing kala ka bamot de na mar kata ka daw bala sho yap yo akan ka khandau kala ang balango ju u te de na mar kata ka daw kam de yangi habangi la le pop bangin tap ya kata ka pop rel dangi kloy ban kala ka bamot em U Blei jungi U Blei bas ngot ho hi ka jing duna ka jongi de ra ba U Blei jungi u bas ngot ho henre hado banda lap te hado banda syakem te hado banda lap bengong kidan ki briom dala to kilan bet ko ki om em ngaklem le re hado banda lam ki sapla te ka to ken ka de ka dot no ka bas niu ba ka ba U Blei udong ubitar ba U Blei isi ko me gitu ki jan bob te ne pet ka ba khat do kam ki apostol khat ar kuwe
kani pat doi u Herod u ba u Blei u la syo u te ha ka wei ka sngi balaya bo u Herod u la kop ye ka jan kop sim ban u la syong halor ka ket bishar u la syong halor ka ket bishar u satma haki Deu pai ba u la risa u do ong ka jingkren ben u Blei ma inga plera Deu pai ba u la risa u do ong ka jingkren u Blei jong u briew te kumne u angel u try u la syo ya u namar shem la ai burom ha u Blei te la pam ki ksan ya u bat u la dukut men sim sindan lada pi ka jing ka ba ha pi le ba ki briew lada ki briew ki penlong Blei yangi lada ngi kemen kabut u Blei sa syo yangi han rengi de ban ong u de u Blei ken u ba yarap ya pi lem ba jonga nga tengam long ai han re u ni u ngok men ha ba ki briew ki ong dei re u briew u de u Blei te dei na mar kata uni u la sngo sarong hado u la sngo ya la de u de u Blei u da sngo men ru hado kata ha ba ki briew ki yaro te dei na mar kata sngo shir kai ba mu dor pi du ki san ki pam hado banda yap dang te mi bet wan bi wangal u su bet u san chu tait bi san bar khat ka met ka phat bar khat ba su yap pi wot kate ka basok kande kade ka baja ha kan New Testament te na mar kata ngin nam long ki breu ki basarong na mar bon sen ki bon ba ki breu al dep ong tangi kane ki bon ki breu ki ong pat na reus pa ha badang khna yap kloi balai bajur ka jing sarong harel ra phi reus pa na do ka po ka kome lese pidai nak long yen ka don lupa ka spa ka pho ka nong mai ka nong pa ka pon pidai ki reus pa ha do kata ru han re la pidon yo mun sium bas ngoret jule le ra spa ka te jing ais ngo ba ka jong Blei kila ais ngo ba ki long ha ki kemitemen ki patemen ki jong pi nang man ya sumar hado banda ki da he da sanru ka spa jong ki kimla ba kin penan kam kata kam long ka bakla han re ka bakla la da ngi ngo sarong ngi iben kumba menengi da ekran han ba i puni ba haba let chong hin ju ki breu te hana ka pliang ru tang ban bam lang ru long shu sngo ko u Blei u thau ye ki breu baru spa da ka kti ksiar ye ki beduk te da ka kti hendau tharai te hanre ladangi ru spa kanu rin ju de ban iben ye ki beduk namar ba da la dom da la bitaru Blei am sa shu ya pang sa shu chitom sa shu ya kordit pan te bun bahagi breu kida ya ki nong trai kida nyo pen hadu kata ma bele ba sin shar kata ka jing ngo sarong ne am te ngim jude ken mandon gum kata ka jai donot na mal dangi don gum kata ka jai donot Blei usi pa Blei u shohiap ko mi kita ki jat breu te wat nom shim sting ka ten ka jong Blei wat shim sting ru ka kam ka jong Blei ha ba u Blei u la po ingi ba long ki shakri ki jong Blei ni ha hi ban le shim kia te dwai lem na ka da jong aru bangala bang trai hok ya ka kam ka jong Blei bat ngam tip lese u Blei un kata ka jing rong no kan de ka pateng bereu jongi lese kampat deh ka pateng bereu jongi ru yo lese dangi lalet mangi na ka perthai ru yo lese kata ka jing rong no kampat ban ngim la bangin batai landat ba kan de no lasha hi na marna do ka na do kam gi apostol pinyu I na do ki to ke shitiu pol ter ber khoi pinyu I be ki breu ki lai abu ji sun wan no hi gum tum to han re u klam pat wan rnem te lese dang bon ka pateng bereu shadin jongi ru te duai ba kan ni ministry kum badang don manga hani ha perthai kan longom ta namar habala seng ka wei ka palang ala petho ba nga I ki tu ki nong seng ki dei be ki bereu Blei ki kamba ki ja be kha onda la let ki tu nem ki ba seng la don pat ki ba pateng nem ki la sedang man ya thang kan na kata ding ka bakla ki sedang man ya le hala ka jong ka mon ki sedang man pen singo ba ki breu ki sedang man ya khai ha ka yeng ka jong Blei tengin duai ba kan ni ministry kat bakasa kadi ka perthai kin long bet kumbang long manga te kitaru kiba tei na lor jong ka banga ngala tei ha ka kerteng utrai ka kin tei bet da ka jing khoi te to Blei ka jing su ni ban kur khoi nang barakhat ya roi tra